Ni bidang sebai fi ni ke janme jong ni ke singi ni ke Bible study bakum ke balang ni ju penong si sin chitio sing thoding but ngit scam blue don ban ker fui mane ke janme jong ni ke singi ka ban ni poshi phang por man skam ke tin ke jong blai ka ben tanga ko ban ni so ni ke janme jong ni ke singi ni ke ban ni khat lang ni ke janme na ni ke Bible study ke long ka tu ke benta ka ban ni ju so man ke gospel ju Matthias kenang ba pra ke khot ba arflai ter ru ba afnyo kating betul betul ke benta ke bau jisu penjajai ya ke adio nan puli ke gini kit khot kum bagalong tia bo la kiyo ke lieng ke sanran chung ke le put ya u hakmi ke jingki phalo ke ba kraw ke mi ke duriau kat ban telep ya kata ke lieng de ke jing at phlu hun re wala yo tia ba ke sanran chung ke le wan u ke le kersio ya u ke le ong ku kan ra to pen em yang ni ngin sayam uti ulo ang ki balay ba pilong ki ba shepting a pi ki barit jingin anda kumta ula kie ula sning ekal e ba de kaduriao ru te long jai jai e ita ki breu ti kala kendet kile ong ba kumnu uni ba kil e ba kaduriao ki ko moi tu ni duai frangi wan ajan juga try mane ka jan me jong ne ka sngi shi phang por ko try ini pusoni ni ka ktien ka ba in ka ba ko ka jam ko kan ra Erap dengai, erap langi baru kita snow ke try ba, ni snow ka sur ke jangan try ke bang keren, om tang mungkin snow ke sur jangan try ke abelai, ni lah lupan im, teman ke ketien jangan ke kuat ni bagi im ko kan rah. Erap ini abelai ni don kami ke jangan erap jangan mana ke jangan jangan ke sengi, ni dem ni dua ni pan dekat penguat ke ketien try buat nak pengen jangan Jesus Christ. Amen. Jadi ni ke Bible sih ke panggil nyepek ni ke janmet ni ke Gospel Matthias ke nak pra apply do arpnyo ke Bible sih ke panggil singen haban peteng ko wipat katayo bat nga kot so bani piwe pinya don snok tilang bat ni ke ni katayo ke banwan ru ti kum ki breu ngimla ban lat ni ki jinge ngimla ban lat ni ki jinge ngimla ban lat ni ki jing jenjar ke babun ke bapher ki bawan ha ke jing im jonga bat ki jong pi But yang it kam tami kum ki khun ke jong blei ki khon Kristan kat bangi nang persang ban im ban yai kat kum gamon kum ki ain ke jong blei padu ban le e gamon hakal ban yai ka lenti haka jing kwa chu ki jing e ke jing le ki wan ke jing em jing i pada ngong ki jing e ba ki jing le ni ki jing jenjar buan kam da de e ka tu kam da de e kan ngim so thu bakala bakari ka tu ka kejing syak ban beng kam de kejing syak ban beng mana kali kejing ngim don kejing syak ban beng wat la kan kejing syak beng kalong shi benta naka okay long shi benta naka jing e ka bakum ki kun kristal ese hanya ka state jing ngim ne kendo ikwi ki benta juga ri India basku ki benta chu ngile mai ila banyak kendo ikani kejing e henry habing ikran ni kejing e ka ni ka janmet kum ki kun kristal ka kam tho ka baning kong kalong kum no ban im kat bakum kaman ni ka ketin ke jomble kata ni ku gejing ya ka bakrao mabon sin ke kristan ngim jula aman im kat kum kaman ni ka ketin ke jomble kata ni gejing ya ka bakrao ka babon sin kum ki kristan ngim la aman im goodbye ka baar kum no ban im ka jing im ka banget bat ka basyania ka ketin ke jomble kum no ban im ka jing im ka banget bat ka basyania ka ketin ke jomble om ban nget akinu kinu ki wepat lát na các bạn các tiên cái trong đây các ông này cái thủ các bạn lại cùng nô ban im cái chính im các bạn áp kermen các cùng các kular các tiên cái trong đây ni Japan ni Japan cái trong đây ni nghe các tiên cái trong đây hiện nay ni duna các bạn áp kermen bằng yo ni duna các bạn trang các bạn siang bằng yo các tiên cái trong đây nim da kmilen ti hado kata ya bengin mat ya ka ke jingkola juga ketin ka jong play ka jing em jingi nak ta ka daw kan ni ka wi ni ka jing e ka kum ki kun kristan ni kan do ka ba saw ka wi ni ka jing e ka jing yele ka bi ka do long ban em ka jing em ka bayai san padu play ban em ka jing em ka bayai san padu play kan ni ka problem ka ba ka jing e ka ba bon sin ba kambon ki kristan ni fail ka ni ka bentang sia syamba la do berang rit kejing so thui ka ketin ka jong play kejing champagne ka ketin ka jong play ka kejing puli ka ketin ka jong play kejing play po ban puson ka ketin jong play kejing play po ban puli ka ketin ka jong ka shune kum jo be na ta ka daw
ki duna ki Kristan ki ba so tho ba shem phang ka tin ka jong ble mata ka daw kani ki wei ni ki jing ka ba kum ki khun ki jong ble ni ye kan du kini ki long tangkat tu ki lik hindiat ki ba ngaskwak ban pring ni ka janme ki nuksa kali si ka ban pli lenti ngi ban sngo tho kan kam so tho ha ya ka jing slok ka ba lambaga ni ka janme kani ka jing sha ba kum ki Kristan ngimla balat kam ni kan du ki jing ki jing janjar ki jing le amar ba pen pet wat ka ktin ka jong bleiru ka la kran sha ye kani pe ka shi tiu por pe petros ka bening kong ka long basan ka ka pra ka ktin blei ka ong ni ki kintin tu pen le adgar tu pen sharai na ba ta unong le jong phi u ba usaitan ong no tu pen le adgar tu pen sharai na bauta unong yale jong phi uba usatan kani ka tin ka jong play ka pin shisha ni ba kum ki khon Kristan ni don ka jingele ni don unong yale bak ni don ka jingele ka man la ka clip man la ka por ha ka jing im jonga ba jong phi na ma blai usatan ude uta unong yale jingi ngatak tin rik ong shu kumno kumusing ubakar hu dayat keleng udawat khnang ya unu nuru ba un yo ngoi teli kani ka pen shisha kani ka ktin ka jong blei ka bakran yangi bat ka khubor ka long ni don unong yele ubaka kerteng jong u ka long usaitan pi bai kani ka jing kin kam dei tamang issue ma le ni kendu ni ne ba ong kita ni experience ya ka jing le kum ki khun ke jong ble henry ka ten jong ble ka le thu lupa tu ko gospel ka tu ka shri patos ka bening kong we san prak le thu lupa bar kani ka long ka jing shisha bar kani ka long shisha om tang kata u jisu ngin pe ka gospel jong u yohanes long ka khan riu ko khar ka lai phulai gospel jong mat yohanes long ka khan riu khar ka lai u jisu kreni ki kentin ngala kreni ki ke baro api ba phinyo ka jing su hanga ngala keren ini me pe ke bau jisu keren ni wong ngala keren ni ki ke baro happy ba pinyo ka jingsu hanga how jisu nginyo ka jingsu ta ta ong shu shu kumno hakani ka perthai pinyo ka jingjenjar ngam jisu le tho pa bat ngimla banlen ngima ka jingem jingi shimet man kat menang yai na ka jinglong khana laki don laki jong ka jing janjar ingi pois ka jinglong samlang ngi don na ka jong ka jing janjar ingi pois ka jinglong rang ba temen ba kum ta tengi don na ka jong ka jing janjar ki jing ba bon jai kiwan hala ki jong ki kedan ki wan ka jing im jong bat ka jong pi ni ka ba so ta na ka benta ka ba khat do jong ni ka gospel yohanes khat do life jisu ngi ki kentin henry tu long slur pi nga la job ya ka perthai ngam haka perthai pinyo ka jing janjar henry om jisu kumno ni tolong slur pi nga la job ya ka perthai ka umot nga la job ya ka jing janjar kata di ka kentin ka so tana e baga ni ka ilam ni ka pin so tho ini ba how Jesus Christ ka don ka lat ka don ka kabuksian yang nga ba pi bangin job iki jing le jing baro ke bangi kendo ka jing em jong ba spi nginam lai ngi kendo nginam la ban la iki jing kendo ka jing Kristan nginam la ban la iki jing ke jing janjar ke bangi kendo la ke jing ke jial jing ki Kristan ritang ko ka basotra ka long bau jisu ko ro komno nga la job iki ta baro mata kada ko don ka menga iki kum ki khun ke jong le ban don jisu ka ka jing em jing man ta la su thu khindiat kum ki brio kham tam kum ki Kristan ba ngimla banlat ni ki jing le ha ka jing em janga ba champi par ka point ka bening kong ka ba ko ba ni kan fi ni ka jan met ka long ba ka kum ka tu ka ka phang preng ju ka bible si ni ka jan met ka gospel Matthias pra arpulai do arpnyo ka point ka bening kong ka kwa ban bu akmat champi ni ka jan met ka long ki jing la ni ki jing jinjar kim ju ti jing khang ki jing la ni ki jing janjar kim juti jikha ban ko barang pi ni ka jan ni ka bible sti kan beteng pat chakoi pat ka tayo ka banang wan ban ka pat ni skap ni ka bible sti kan ka jing ker khoi pi we
Ka poin ka bening kong karong ki jing bat ki jing jenjar kim ju ti jing khang. Karong ka jing shisha. Ki jing ki jing le, ki jing jenjar, ki jing tenjo, ka bi kendo ka jing em ju ngam ba jing pi kim ju ti jing khang. Ka jolong ka rukam jing kum ki breu ni Bengilit kai siang jenu kham tam ki breu ka bha ki don akor ki breu don buram ni le kum no ni ti ka jing khang jong ki breu. Ala ki breu ki play ka jing khang ni rung da ka ba kemen su ka yeng ju ki ta ki breu. Le la kim play ka jing khang ni nam le ka jing khang bengin rung ju bor ka yeng jong no. Ka ni ka jing long ba bha ka ba kum ki breu ni don ka pa mi ka jing le ka ba bha le ma ka jing im ju ki ta ki breu. Hen rai ki jing ju ki jing ja pa de kim ju ti jing khang. Ki rung la ka rung ki mi la ka mi phi mon la ni phem mon phi kwa la ni phem kwa kim ju up you ki wan la ka wan. Ba nga ong ka jan me ba om judan manu ba yo snow. Ba ki jing jing jenjar kim terwai ka jing im ki kirong nga la mo ban rung yeng jong phi phan. Nga la ro ban ni don ka ba phi pot phim ju snow ki rung la ka rung ki mi la ka mi phi kwa ni phim kwa ka long ba kum ta. Ikadau kalau namar ba, kijing kijing jenjar, kijing tenju, kijing pingkyang baro, ke bakum kibri ni kendo, kum ke kon ke jong blai ki kendo. Kiti atiar jong utaken, nong tu, unong luti, baka kitin ke jong blai kala itu rupa ke gospel Yohanes kalau bespo ong kumno, nong tu oman retang ba unyo tu, ba unyo penyap, ba unyo penjote. Unong tu umwan retang ba unyo tu ba unyo penyap ba unyo penjode kijing kijing jinjar kijing yele kiri ketenrai jong baman bar ko jong setan baro pada bagi ni kiwan kumunong tu kiwan kumunong luti hakapor wa ngingim poi perkhat hakapor ba ngim tip kiwan pim tip kapor ni kaya bakinwan Kim Japan jingbit. Bat ke ka bangisa shem kalong ba. Ngim ji kumno kiwan. Henry ke ka bangi shem ni ka jing penjot. Ni tangi ki dak jong ka jing penjot jong ki atiar ki jong setan baro ki baja ka jing em jong ki kon kristan. Ni tangi ki dak jong ka jing penjot jong ki ki atiar jong setan. Ken mau ba uni nong tu Ken mau ba uniu nong tu baka tin ka jong blai ka yathu ka brong sotan u kham sniu ban ya unu nong tu bangi la ban shema ka perthai ka daw ka ba kong san ka long kani na marba uniu nong tu ju phet tat la no kiwi nong tu perthai ti la tang lai mi snong la perta la linyar lawan ki briu ka to kan una phet yap no ni u jai nong tu Bandi pile kumno pi be uru dalaleru ju kami thala. Bat kini ki atiar jungu kijing jenjar kijing kendo jingi ke kendo ru kilong kumju ngim jula ban bret iki da ka baso. Kalong ka ba juat ban le kani. Bat kani ka dei ka jinglong basniu jong uni unong tu. Kani kadi ke jinglong basniu jong no uswatan. Kani kadi ke jinglong basniu jong kita ki jingile ki ding pingkyang baro. Ki belang ke atiar jong uswatan ka ba uju kawang barbor se ka jinglong jing im kristan jong ambat jong pi. Balingin pai piang jong to ka phang preng jong ka bible sin ke janmin ka kum ka gospel Matthias na ba prad khat afulai But adu arpinyo ka kitin jo blai ka yethu ikini ka khot ka arpulai ba arpsa ko kumnu ti ha ba ula keo ka ling kisran jong u ka leya bud yo kisran ke bud yo Jesus Christ hakmi ka jingki phalo ka ba kraw ka lami ka duryo kat ban telap ka ta ka ling de ki jingat phlung hinre ulayo thia singa nasutana bai ko wika translation na New King James Version Study Bible ko kumnu kong suddenly ka kitin pharing without warning kinsan klem kanu ka jing ai jing maham lupa klem kanu ka jing pentip lupa ka eryong ka bajur ka laki phalo ka bakraw ka laki phalo kat ban telep ikata ka ling de ki jing at phlung henreu jisu ulayo thia
But apa yang ini kejing kulmar ke bakat kini ke jingja ke warra akata ka ling ak bau jisu dom eksenran. Kejing syapting kalau wan eksenran. Kejing kulmar kalau wan eksenran ha kejing cham kini eksenran kini ki bri ke baju ema ke duriau. No. Kejing ban emi ki ha ki pung ke duriau red kumtu bantong dok kha kilalong kuno kila jumlin ba kini kejing at pelung kini ki dau. Desi ki ba ja kha ke duriau. Henry kini kejengat pelung itu hari ketin ke jom beli itu bam. Wat kini kibre keberalong kibala melin bat ema keduriau. Kila syap tim kila kulmar hadu kata-kata. Bat kat kebaik kebaja kalong bam. Kila lip ban kersiu yau Jesus Christ. Kila lip ban kersiu yau Jesus Christ. Bagi orang go try. Topen imingi ngin sayap. Bagi kebaja Jisu ketian jom lagi tu no Jisu layeng nak kata kalian ning kong la snengi ke jing bam nget ke jongki nang ta usas snengi ke bekat riau ngin sepek perhatian ni ke benta us sneng ning kong ke jing bam nget jongki ke jing shapting jongki nang ta usas snengi ke ber ke duriau ke bible ke ketian jom lagi tu ini babaro ke long jai jai kisandran kilat nak ke jing yak akan ke por ke dau kalong namar ba u Jisu udon hakaling ringkat patki berkat ada Jisu umdon hakata kaling bat kesenran. Kanja ayu ke jingim jung kesenran. Bat nengek ke ai ke basniu kon jai ke jingim jing lali kelapan pat ling. Ni kanuru ke jingja ke basmosi kanja ke jingim jung kesenran. Henry ni sngongo ba Jisu udon ringkat akata kaling bakat ketin ke jong play kalong ba baro kilalong jai jai. Aku apa nang ifi ni ke janmit. Nuk orang fi ni ke janmit jong ke sengi. Kan kambah yang apa dia pi. Bangin don hakaling hapdeng ki eryong ringkat bat u Jesus Christ. Namar da ka bangi tip syai. Bikini kinum lak ban kata ya ka jingim jong unong penlong jong ki. U Jesus Christ u blay jong ki. Kinum lak ban kata. Kan kam sngan bandon na ka duriau hakaling haka jingan pelung ringkat batu Jesus Christ. Banya ke bapidon. Haka ringkau. Klem don jingat pelung. Hendai klem u Jesus Christ. Namar ke jing ken sawan hi haka jingim ke jompi. Ke kambha bandon haka ling. Haka duriau. Haparing ke eriong. Nan om biak sechisin. Banya ke bapidon. Se ringkau. Klem u Jesus Christ. Baik nangit kini ke jingja. Pulih bahai kini ke jingja. Sautu kini ke jingja kabam la kalau penjak nang le si dau blay. Banong ke jinghikai ke senran jengu hakata kapor. Baru ke senran yangi ke senran jog ni ka ke juk ke bamenta. Bandon ke jingim. Ke badon ke jingde ke bajan badu blay. Bandon bananim ke jingim. Ke bau blay udon ke jingim jong abat jongpi. Bandon ke jingim. Kabau belai usong ulong pang pedeng jong kajing im jong apa jong pi nak mau tu sem araja shipo sem araja shipo ni panai ka tu ka barok la panai ka tu ka kajing itu lupa mo bakan don kajing ki jumai ka bajur ka ni kari khasi jentia ka ban pencot ikni kari khasi jentia Parke ke baca kalau mabun ki long long san ki balang tu ka pon ye dwai yo belai bakajing dwai ki kalau ba belai unum sya bakan jang meni kajing kinyu jumai Ngai ublay bakam simja kata don atli kita ko beningkong lesi kalong namar ba ngile duai ublay soi ki jing duai jingi kabar kalong namar ba kam dei hi banja kam sim dei ka plan ka ublay de kalong mumno ngi hang ni ba ublay umsha ini bakum gini ki ikin ja happening jongi para ko kasi ka bangani shong ka po office boy parlok e ka bajang ni shong ka to parlok jonga wai ngat mo ko ba o mensuati namar ba ka itu mentating ya dua ibha ming syushep tingnu juma upan sajano la simte yo ye dua ye nga bam ju dua nga dua ba kayeng keseng ye prong ju dua met la ba step la ming shifting yo tau jumai baru kamtran dandai nga khndiat wong kumno te ba om ba matrai ha kum kene kapor kadon ka traffic jam ju gini kijing dua ya po beneng nama balai baro ya dua ron chipongut na yeng chipongut ya dua ron chispa yeng ya dua But
kadang ke traffic jam ka bajur habening nama belai kijing duai ke leher not sebenai ya ingu bo belai kam sinaja kata ke jingja ke baca kalau hadir kat tukun pun ngi song khana biang mangi trei lang ngi thu khana kini katai ngi poi khana sunu jumai ngakli tau samlang ong kumno kaja ke jing duai mata kadang long kumno menta tim don jumai syu te ke jing duai ru ndon shui i don kam yo jisu tengah kapor bangi so don kam yo i don kam ke jing rap ka jong bri tengah kapor bangi so don kam ke jing rap ka jong ni kam ta kam dei ka mon ka jong blei ka jing im jong am pat chu pi mat iki jing e ngin mat iki jing le ka wei hadin ka wei pat nama blei ka dei ka jing shisha ka pakum ka tangi mat ini ka perthai kum ta om tang ka ta ka tin ka jong blei ru ka le thu lu pa ngin mat ka jing jenjar ka perthai kiski ke nang long ki ba Kising kena long keba utau baman unang the ikijing jenjar un kawang ikijing jenjar keba kawai hadin kawai paragi kam tami kum ki khon keba ngai kechong play kejing kini keba kwa panbu ingi kini kejan mit kalong manu man harap ingi manu ban harap ingi kidon kejing ile teng keba wat shilok ru umla banyarap syukurim ru umla banyarap ulok umla banyarap ilai jong ilok ru umla banyarap ilau jong ulok kidon kijak cike ke belum ta kabangila banyarap kalong tang bangin kerpat yo belai bau nyarap ya unu ne kanu kabama ni jike kapakum kata kapor ngimla banlat ni jike ngimla banlat ni jike kisenran ki kendu ke jike kapakum kata kapor ke duriau Bat kebang orang mana yang kali kejing pendenduk kenal lesing orang kebau belai man hikai kesenran jeki kejing don kam jeki bandon uji sekue sekejing im kejongki tikum ki kun kejong belai ngakok ban penken mau fi ni kejan met jong keski lada ki jing ke bangingim tip kinwan hakanu ke klip mat kumbawan unong tu nama belai utan rai jengki ulong setan ubaka ketin jebe ulong nong tu nong luti unong peniak de kamuan mentakan wan lasai kamuan lasai kan wan sim teo kamuan sim teo kamuan sim na sim snap kum ta ter kijajing ayu ngimtip kala abano ka jing dei jing hakakot ka khiak la abano ka jing ka yo kam yo jam la bani ka ding shit kurem kala bani ka jing ki khon ki ti ka jing dei ka jing ka kam ka jam ka jing ka bam ka di kum ta ter kum no ngil le kisenran kilong ke badan bok ta ba kum ka takpor ma belai habat kijing le kija kata kalieng ki don bok nama ki bot ya Jesus Christ Jesus Christ sudah nak kalieng baki apa kijing ki wana ka jingem jeki ki syukur siu ya Jesus Christ Jesus tu isengin saya baru Jesus yang musneng ya kali ba kaduri ba kilong jai mengipat ngele akumno manu banyarap yang apa dipi manu banyarap yang apa dipi manu banyarap Ngidol mo Jisu. Naso tanat baka kinong ngong thoi ki kitab Sam shi spar hui wi bara wong kumno. Nang no kanwan ka jingaram jonga. Apai le ki khmat chigulum nang no kanwan ka jingaram jonga. Naso tanat Ukraine wahai ka juba palong ka jingarap jonga kanwan no trongai bala thawi ka peneng. Ba ye ka kendo. No tho sam ong ye sam shi spar hui wong mani. Nang no kanwan ka jingarap ka jingrap kanwan no try bala thawe ka beneng bali ka kendo kata kali masuk tanam ka jingrap kanwan tano try junga ba jumpi na kata ku hinmen ki para ke bi ke junga pinwa ikala jingrap ki por klemat akipor ki klemat jumpi baru na marba ni tips kem banginye kendu yiki jinge Mamar watan si parar ngimla banyarap. Namar tek pin chambagan. Ngin pa show blay ki por baro banwa ke jingaram. Mablay pin pit ba ke jingde be ki para breu ki ngin miyo ke jingarap ki por baro. Mablay piso thu ke jinglong breu ngidon ki jung ki kam bangin ngin le ngin pendap. Kilo ki por bangin thia kadang por bangin ngin tre kam kadang por ngin le bun ki ngin la ban ai ke jingarap ki por baro.
กับดอนกำกะลงยินพายชูเบลย์จงอาบัจจุพีอุบังกินโยเอกลาจึงรับไปกิปอร์บาร์ไปกิขลมัดบาร์กิบังกิดอนกำกิจึงรับจูnah squat orang ni kejan met juga ni kasi kendiat coba ngan penkut ni kejan met hatu ujisu udonmu haka jing im jong pi lani ujisu udonmu haka ling jong ke long ying long sem jong pi kenang bah ba ki jing ki jing jinjar kinwan ngan chlek ban kersiu yo ba un ki un sneng bat barok kinong jai jai coba ngin penkut yang nyepit bangai kita ke Histu cakap kalau nong basau kalau ke bahinyo ke ketin jong blek ong kum ni basau ke bahinyo nama kata tu dapen kok ngu ila di hau blei hendai tu ile persya yo setan ti un pet yak no na pi nama kata tu dapen kok ngu ialah di hau blei ke jing pen kok ngu ke bahatam ke pen kementam yo blei tu dapen kok ngu pi ialah di hau blei pi Ifin pe ke history jong ka Bible baro ko weekend ngin Arshanbor dan tang ko ke jingjang. Magata ke jingjang kalong ublay, ubawad, ubriu, ubajot, ubarem, ubriu, ubapop. Kumanga pa napi. Bat kan amdan ka way pat ka ban kampen smoke kemen yo blay jonga bat jong pi light na ka ba ni kok ngu yu. Bat ka jing kok ngu ka ba crowd tap kalong ba ngin priang yo Jesus Christ ka jing im jonga bat jong pi. Abo Pek dalam kitab Genesis haduk ke bakut ingin syamba. Beliau lihat apa? Beliau pet no beliau wah dia beliau. Mereka lenti ke bahatam kalap ulap dia beliau lemau Jesus Kristus keting palun Calvary. Ulap yo beliau apa lemau Jesus Kristus haulum Calvary. Nak kata orang nu nama kata tu penkok ngu. Alba beliau ayau Jesus Kristus. Kejing ay ke bakor ke bahatam Uai yang ngah bagi pikirkan bamanga bagi pingin pediang yang Jesus Kristus kejing im jangan baca pi. Ikan mau polong itu kita kita post kita korin mongkom no. Hatu film tip pilong ke ying song ke jong play ke bamot ba. Hatu film tip ke pilong ke ying song ke jong play ke bamot ba. Ublay usong hakajing im jungi kata kadai ke badun kam tam Ublay hakajing im jungi. Pediang yang Jesus Kristus hakajing im jungi. Abo Jesus Kristus unyo eka bentaka kapang paning ka badon kam tam jo kajing im jungi. Unyo eka dok not ka jungi. Unyo eka jing im ka jungi. Bat ba kenang ba ba kajing ele ka bagup ki kun Kristan ni kan do mangim la balat nang ni. Ngim la balat. Bau Jesus don ka dok not jong pi. Ni cuker pat yu bo un yeng ban yarap lem ni. Hab kum kata kapor bat nganget scam u Jesus un yeng. Bat un yarap ni. Buat usnengi kicik tembaru ke badan nak kicik imbu jangi. Tu bleng ke kumen ni ke janmi cungan ni ke sengi. Ke cingker pat cungan ke long batungin kerpat yu bleng. Doi hu bleng. But ai ke bor ai ke cingela ip. Ke pilak ban piang yu Jesus ke jing imbu jong pi. Bau Jesus yu ba cong ke center juga jing imbu jong pi. U Jesus u long kalat juga jing irap ip. Haki bor baro. U bleng ke ku bleng nam tak ke borom jong.